Enia Robert Brandon Buraman Lakapo. Yaga Sacrament Butam Duan Lalong Blei. Enia Kaburam Haupa Bidhau Kunduman Sibakui. Kubagla Long Hakabani Gongum Chuman Tabat Brabor Chinam Ashnam Amen. Enia Robert Brandon Buraman Lakapo. Yaga Sacrament Butam Duan Lalong Blei. Kaburam Haupa Bidhau Kunduman Sibakui. Kubagla Long Hakabani Gongum Chuman Tabat Brabor Chinam Ashnam Amen. Enia Robert Brandon Buraman Lakapo. Yaga Sacrament Butam Duan Lalong Blei. Kaburam Haupa Bidhau Kunduman Sibakui. Kubagla Long Hakabani Gongum Chuman Tabat Brabor Chinam Ashnam Amen. Haka kerteng kupa bro kun bram simba kut amen. Ko kupa chongi uba kane kalon baba kut kerteng chongmi kanwan kila chongmi kanwan kamon chongmi ka kande kupa bane. Tu ayingi mentam timbang chungi kabala kasni. Bato ma bingi keringa chongi kumba iru ma bigi bele sni wengi barwadi la mi shaga chimpun shai. Henry to pla jingi le kabasni amen. Kublai ko Maria kepada mereka Jingisynei utrai dan Baphylla kerkuya panap negi kentai bala kerkuya sokak boy jong pau Jisu ko Maria bakul kumi jong boy terduai na kepada jong kinapau mentap na kapor berjinya jingi amen ngangi hau blai kupau dan bor baro kapeneng bat ka kendeu barau Jisu Kristus kun mamarwe jong utrai jong ya bala pun simba kut ya bala kana kamaria tesoti ubala shale ben apo quantis pilatus la sanat pnaya ula ya pratebya ula ya shakibaya hagasngi kabalai ula mipada kibaya ula kyu shabneng ushang shakamon lek pabden bod baro nang ta unwan parban bishari kibaim bat kibaya ngange thamen simba khut ha kabalang kathalik ba khut ha kaching salokuri khut ha kaching ma bipo Hagajing lipat kado. pada kaching imbom chukut amen kokpa bom chukut ngatalwa me kame patkasnam kamen simbat chinglong blei ukun bai e chongme utrai kan ra chungi Jisu Kris pan biang na kabanta ki pop chungi bachong ka parthe barok kawe namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. namar ka chingsha shitamba koti sar chong u Isne yangi beriya kaparte barokawe. kokpa bom chukut ngatarwa me kame patkasnam kamen simbat chinglong blei ukun bai chongme utrai kan ra chungi Jisu Kris ban biana kabanta ki pop chungi parchong kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Namar ka jing shashito bakode sajongo. Isne yangi beriya kaparte barokawe. Namar ka jing shashito bakode sajongo. to isne ngi bade kaparte barok kawe Kokpa bamjukut ngatarwa me kamet patkasnam kamen simbat chinglong blei ukun bai chongme Utrai kan ra jongi o Jisu Kris ban biana kabanta ki pop jongi barjong kaparte barokawe namar chingsha shitamba koti sar chong u to isne yangi bat baro ha pertei namar chingsha shitamba koti sar chong u to isne yangi bat baro ha pertei namar
shashi tamba kordi sajong to isne yangi badbaro haperte namar shashi tamba kordi sajong to isne yangi badbaro haperte namar shashi tamba kordi sajong to isne yangi badbaro haperte namar shashi tamba kordi sajong to isne yangi badbaro haperte namar shashi tamba kordi sajong to isne yangi badbaro haperte namar shashi tamba kordi sajong to isne yangi badbaro haperte namar shashi tamba kordi sajong to isne yangi badbaro haperte namar shashi tamba kordi sajong to isne yangi badbaro haperte kokpa bom cukut ngatarwa hame kame berkasnam kami siap berjinglau blei ukun be e chongme utrai kan ra chongi Jesu Kris pan pen piana ka banda ki pop chongi pachong ka pertei barok ka we Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom kokpa bom jukut ngatarwa hame kame berkasnam kamen sim baching blei ukun be e chongme utrai kan ra chongi Jesu Kris pan pen piana ka banda ki pop chungi pachong ka pertei barok ka we Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Namar ka jing shashi tamba kordi sajong to isne yangi badya ki bapa ki bashitom Blei ba koi ko blei bedon bor ko blei injunam to isne yangi badya ka pertei barok ka we ko blei bakhut ko blei bedon bor ko blei ba injunam to isne yangi badya ka pertei barok ka we ko blei bakut ko blei bedon bor ko blei ba injunam to isne yangi badya ka pertei barok ka we kali tani chongka jing isne jing blei ko jing isne jing blei ka bakar soi na ka shadem ukpa pom chukut to isin ai ni badya pertei barok ka we ko jing isne jing blei ka buram bakrautam ya ro ai ka jing kra chungi ka jubab ngashania hame
ko jing isnei Jingisynei-blei ka jing maya bomla shempang Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka ongpoliu bakersoi na ka jing maya jong ka Trinity bakut Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka ba omla ban shempang da ki brune da ki angel Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba mi ka jing imbat ka jing kemen Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka ba khamkor banya ka beneng Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka tolong ki kam phala bat ki phaljing phala baro Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka ba kentup ya ka perthei baro ka wei Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba wan hia sha ka perthei ya ka dur ka tin balawan long do Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba mi na ka din bong ka da nuru Jisu Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba don hapo ka da nuru Jisu ba tap Jingisynei kham tam ya ki nong pop Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist ba khut Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ha ka ba seng ka balang ba khut Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ha ka baptisma ba khut Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba penman hok yengi Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba senranya ka jing im jongi Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba kudup yengi kham tam hatemir ka jing yap Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba ayengi ka jing im ba ne junom Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba don ringkat bat ngi haman ke benta ka jing im jongi Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ba ya daingi na ka ding du chok Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka atiar ka jing kala ka ba mut ki nong pop ba e donut Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka jing lengo ki angel bat ka jing bom shempang ki riu khut Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka jing bom la shempang ki jing mayau blei Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka ba seyengi na ki jing char baro Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka tolong ka jing sup bat ka jing kemen jongi Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka ba khod yengi na ka jing suda sha ka jing imba shisha Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka ba kentup ya baro ki mati jong u Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ko pan sniat jong baro ki jing tau blei Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ha ka ba baro ngiyo jing isnei Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ko jing tingen ba thiang ya ki to ki baling amen sim Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka jing kermen ki to ki ba du jing kermen Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ka jing jathai ki to ki ba shem jinjar Ngashania Hami, ko jing Jingisynei-blei ko jing pelai na ki khlam Ngashania Hami, ko snambat ko ba tu na ka da no jong Jisu ban long ka thame ka jing isnei yangi Ngashania Hami, ko snambat ko ba tu na ka da no jong Jisu ban long ka thame ka jing isnei yangi Ngashania Hami, ko snambat ko ba tu na ka da no jong Jisu ban long ka thame ka jing isnei yangi Ngashania Hami. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us. Thank you, Lord Jesus, for accompanying us all throughout our life. As we are in your presence, we humbly surrender before you, Lord, all the intentions of each one of us, all the intentions of our retreat center, all the intentions of our parish, our school, and our communities. Loving Jesus, we acknowledge that we are unworthy to sit before you, but Lord, your mercy and your love is sufficient for us to be here with you. Lord, we pray for our Holy Catholic Church, our Holy Father, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. In a very special way, Jesus, we ask your healing touch upon our Holy Father, Jesus. We believe that nothing is impossible for you. Lord, extend your mighty hand upon him and heal him from all kinds of his sickness. We pray for our retreat center and all the forthcoming programs of our center. We pray for our fathers, Father Joby, Father Roshan, Father Nicholas, and the sisters and our co-workers, and all those who are associated with us, and all those who are helping us in one way or other. Jesus, be with us and bless each one of us. Bless all our activities of our retreat center, our parish, our school, our teachers, our parents, students, and all our parishioners. Loving Jesus, we pray for our diocese, Nongstoin, and our bishop, all the priests, religious, and the faithful of our diocese. Strengthen our faith in you, Jesus, so that we will be united together and we will work together.
We pray for the whole world, especially the warring countries, Israel and Palestine, Russia and Ukraine, and all the African countries. We pray for our country, India, all our leaders, loving Jesus, touch their life. Fill them, Lord, your discernment, so that they will always discern your will, and they will do everything for your glory and for the betterment of the society. Take away, Lord, all kinds of malpractices and corruptions from their heart. Lord, we pray for our students, all those who are still writing their exams, and all those who are waiting for their result. Jesus, be with them, strengthen them and support them. We pray for our own families. Grant all their heart desires. We pray for all those who are joining us in this online service. We pray for all those who are sick, those who are suffering from cancer, liver, kidney and heart diseases, all kinds of contagious diseases, those who are suffering because of HIV/AIDS. Jesus, sprinkle your precious blood upon them by the power of your mighty word, by the power of your precious blood. Sanctify them and purify them and heal them from all kinds of their sicknesses. As we are in your presence, we humbly pray for all those who asked our prayers and all those who need of our prayers right now. Loving Jesus, you bless each and every one of us and grant all our heart desires. Once again, surrendering each one of us, our retreat center, our parish, our school and our communities and our own families, surrendering everyone at your feet, asking your blessing and mercy upon all those who are attending this online service. Once again, keeping everybody at your feet, we praise. Hallelujah, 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 mighty power, Jesus, anoint Lord. Heal them, Lord. Heal them, Lord. Touch their lives, Lord. Hallelujah. Anointed Jesus. Jesus, hallelujah. Bless Jesus, Kaburam hakpa brakun bram simbakut. Kembali long hagapaminikom juminta pelapor jinam majinam amin. Koda nur bakuta mo Jisu. Tuisin eliwi. Kumaria kona rabingi ki kun Kristan. Turam ta judam pa. En je roja tra Jisu Christ.